ngai play fibro keteng ke tiang tam try jungi Jesus Christ iswa bangin yo man sedang ikan ka jing sakti ka jongi tu nya let lang ho play ka jing tuai umni au play wan mat jong me kani ka por bangi yo kani ka lat try amba kini ki kor ki bor min yo an per sapriang ya kani ka gospel ka jong me au play ai try ka jing persang ka jong mi jongi kan long ka ba me hi try an kur khu tu yarap try ngi we pi we Jim try kini por kedang sa boro maradapan keteng Jisu. Amen. Tuin yo ban irwai lang kajirwai basan spa knai kundai na bat mai basan spa prap sao nagabarim wan kna tu yaro hallelujah amen buram yu Chris poro hallelujah amen yu Jisu penlong sim hapo lakamen sim ngin aingo kat baim hallelujah amen Pat hadian kani ngakerpat i Kristin lengkhoi bin soban pulih naktir ble mat mentuai. Wan kena tu yaro hallelujah amen buram yu Krisparo hallelujah amen yu Jisu penlong sim hapo lakamen sim ngin ai ngo kat baim hallelujah amen Wan kena ya rojam hallelujah amen Try Jisu krau kanam hallelujah amen Ulang unong pen im Bai namin barem ai laka jing im hallelujah amen Junam yin ngu yu try hallelujah amen Jing ya ro ngin ya ai hallelujah amen ha breng lang ngin ya shem hakmat ka ket baskem ban buram sim todam hallelujah amen Shabangin paish ublay sige jing dwai tunginya uli tu kani kita khat nak tian ko ublay ka bangila ban cham na kasiti upol sikina rom kal nong ka pakhat ar ka khat ka ba henrio hadu ka ba phra dia bangi don kijing ai ke ba ya pher kat ba kum kata ka jing ai ya ka bala sam hangi la ka long ka jing thu lupa tunginya thu lupa kat ba ka shong kata ka jing thau jong ka jing ngen la ka long ka jing sakri tungin minat ha kata ka jing sakri la ka long uta ubah hikai un minat ha kata ka jing hikai Ani uta ubah seneng un minat de ha kata ka jing seneng Ani uta ubah ya sam un le kumta daka jing kelut ngur Ani uta ubah senshar un le kumta daka jing le minat uta ubah le isne un le kumta daka jing kemen kumta nga iyo asngaw ka katiyan ka jublay tanginya pahay jublay sa kijing dway ukba jingi pahabneng iwana kamat jumi ban ay ngo emi ba mila ay ngi kanya ka katiyan ka buhoy ka jomi ka balong ka jing ba me ka jing im ka ba kinjamin siyam ka jungi ni ay ngo emi ba mila dan rangkat bat ngi kini kisngi ka tayo ka la ino hado ka ne kalamat ngi long kumni kumbangi long try jisu ni ay ngo emi ba mila Shash kor kijing dway jungi yarap ingi bingin laban pli ya laki do not ba knang bingin laban ngo thu ba bingin sampang iki hukum kakatian ka jomi at right so yarap ingi bingin amlong tangki nong snap kin at right so hande bingin long nong le ba kin ba buat ya ka iki din jan jong uji su hi yarap ingi at right so ba kanu ka kam ke bingin ni le kin at right so la kala ka jing play jing kata jungi kijing pulia jungi ke try jisu ar ka jing em ka jungi hi ka ba man la kasni ngin IT ala de shame ke try jisu ha ka jing penya ke ba jana ke jungi hi try jisu ni IT ala ka jing em jungi ha ki sang ti ba khoi ke jungi ba ka ek bangi le ke try jisu kan long ka yak pan te ya ka hima ka jungi try jisu
Tuma batu glad di K-pop kirangkang kijungi kipangita bak kipangim tep rupian try jisu. Ni IT kene kapor kepadang sa sangti kipakoi kijungi. Ipani kini baro hakusteng jisu. Amen. Kumtu ngai yo so kajing puli nak tin blei mat kajing duai ni mes kristi leng khoi tu blei undang rangkat mat pi unang krukhui pi unang yalam ni pi nak wei kapor sui por ba pinang la man punan buram ya kreteng kejong u tiang ni kapor ni so komen ba ngidan pedeng jongi ikong es sau kumi tiba nak balang molai bin yo man sam pedeng jongi ya khubor ba kenja man sim nak tin blei akermen bu blei hi unyaram unai bor benlong kejingker khu ibi yo pet ya kani program iswa bungin poi sakata banta aso bah ban khot i da filabet liting pat perlok chong i ni ai kirwai terpang hakani kapua. They say sometimes you win some, sometimes you lose some. And right now I'm losing bad. I stood on the stage night after night, reminding the broken it'll be alright. It's easy to sing when there's nothing to bring me down. But what will I say when I'm held to the flame like I am right now? I know you're able and I know you can see through the fire with your mighty hands. But even if you don't, my hope is you alone. They say it only takes a little faith to move the mountains. Well, good thing, a little faith is all I have right now. But God, when you choose to leave mountains unmovable, oh, give me the strength to be able to sing it as well with my soul. I know you're able and I know you can stay through the fire with your mighty hands. But even if you don't, my hope is you alone. I know the sorrow and I know the hurts, but all go away if you just say the words. But even if you don't, my hope is you alone. You've been faithful, you've been good all my days. Jesus, I will cling to you, come what may, 'cause I know you're able. I know you can. I know you're able, and I know you can save through the fire with your mighty hands. But even if you don't, my hope is you alone. I know the sorrow, and I know the hurts, but all go away if you just say the words. But even if you don't, my hope is you alone. Is what
baning kong nga ai ngu yo blei bala pla nga ni ka stem ban wan ha ka balang jong phi ban sami ka jing shisha ka ktir jong blei nga ai ngu yo blei bo ai nga ka met ko bkhia bangala ban wan ha ni ka balang ka jong phi nga ai khu blei ye ishaman ibayalam ye ka jeseng ha ni ka por ban nga ai khu blei ru ye kinong get kam jong ka junior CE society dan lingba jong phi ba fila jit nga ba fila ibit ru nga ha ka ni ka step ban pla ye ka jing shisha ka ktin ki jong blei ha ka ni ka por nga ai khu blei ru special na ka banta jong ki khana ki be pe ka ni ka online service ha ka ni ka stem to blei undar kat bat phi unang panchayat board ye phi na ka por shaw por ba fila ban long ki khana ki be tip sngi to sho bangin ya ka ni ka jing thu khana shaprang to menta ngin ye duai ni ai ngu ye me ken ko try li mani ka stem ni wan ha ni ka por ban shakri ban yero ban pendon buram ye mi jisu bokodo kum ki khana ngim dani e re try ngi wan ban ai ngu imin maka jing bha ka jing snake ki jong me ki jing ri ki jong me ling baka met ke bakenja hadu ni ka step ka bakhra ko jing jok thiaw ko jong me jisu bokodo shimti ngi we pi we khana ling mani ka step ni asngau ni oma de ki jing don kat ki jong me ikin tien ki jong me kin ko try kin long ki umso bangila ban pendon kam hani ka perthai kin ko pa Shimti ni por bangsa ni IT ti BM ke jong me dama bi kilat bun sing ni pesngau si e try ka mon ke jong me ateng jisu ni duai bat ngi kerpat ru bat ngi nget ru bangin yo diang ateng jisu ngi pan ni baro amen hag ni stem ngani thu ye ke jing shisha ka tin ublei bangila ban shem na Mathias kalenong ka basaw ka dekhat ka bakhat lai to ngi pule kini ki kentien hi philong kamlu ka perthai hi lada kata kamlu kakalablan da 80 on pen bhapat yaka nadu kata om dan kam syu yaka henry tang no shabar bat ban yu yaka hapo kikijat kibriu habang ong Mathias kamot ini ide imama Mathias ibatho yakatu kabaong nakadkhot kabasaw kadkhot kabakhat lai tinga ai ku blay meneng ong kena ya kena kamut ya kitu baru kiba kerteng iba he iba du iba red ni kong he ikong red ikong deng baru kiken thu blang haba ong hem om dei tang ya ita bakhot pa hem ti ha ni ka step kin don ki khana ki bakmen e pengan pen EP ini ibakmen bha ini ide ita ikhana ibakmen bha nang ta ibakmen malu mala kamut im dakamen bha ini tinang ta pade ibas ngau si iba pen at chat bom ini shentur nang ni nang ta pade ini ibas ngau si bha kamut ijau ki umat hakini kapor lari ki don ki khana ki balong kum taru hin pet ya kani ko online service ublei udan kam bat uwat ya phi ha ya ki basau si tam ha kani kapor ublei uwat ya kabakum kita sngam ha baong kamelu menenga pulis pang kamelu kamut ngan shim tangi kita ki benta ki baong kum ni ngala shna ha koi ke benta ka banong kamelu ka babha bat kamelu ka basniu kamelu ka babang bat kamelu ka bambang ngathrai pila sutu kumta baong sniu kamut ka bambang bha kamut ka babang pe kimelu jong ka perthei kibun ini pin I ping sal ya kani ka melu ki shet bam bha ki ti badon ya ka jingpang BP ban shuta kum tu bat kim dei ban bam da kini ki melu kani ka dei company everyday kani ka melu kalong ban shet jingta kamut mlong ban bam im ya ki ti bapang BP kani pan kata tasal kini arteli ni shet jingta singam Cibu mentah yeng jong pi lada shet jingta imei ipa kam tambadi ka sonde mentah ningim yo asyu banya let seni satai imei in shet bang hakani ka por sonde namar be imlet trei imlet bela in shet bang cibu mentah yakini shet pendon kam hai pade shet pen kam na ba shet jingta ka do masi ka do sniang nang ta bade ka do siar ka do kha udai bat upan ships subuh menta imei iklet ber yakini arteli ladi iklet ber kini arteli jayu
kata ka jingta kambang wat lada ai shibun ki jingshu ha kata kado kanembang lada shet uta upan ships uba pi ki kena pi bangru kanembang setia kalong belat nang ta pade sngap kumno ma pi ki kena pade man batai pi kumno kini ki kena pade ki bang melu pet yo pi ong yo pi sngo bakala balada keren ma pi kin mi kini ki melu ki babang em kamde kumta lani masan keren ma pi kin mi kini ki tata company lani everyday company em kamut kumta mo ke ka kan tien bat ka melu ka babang kalong kumni imei bat ipa jong pi ilet bala nang ta pade pila ban let tray office on dalawan janmit kinwan pai sieng masan wan imei bat ipa pile kumno mare yaki bat do kinadon pade kitu ki kena ki bala nang ban tiusha kin mare kin kru i kutilisha nang ta kin tiusha ya imei bat ipa nadi nang ta pade kata ken gamut ban ong pidei kamlu ka babang pilong don akor lada ni don ya kani kamlu ka babang pihap don ya kini baningkong pihap don akor ka jing sngongu pihap don nang ta habawan pade kibriyo kiwan ka ki marjan marpa phile kumno pi mare iki pi khot iki bandrung hapo yeng omdei ban penyeng habar nang ta pi ai ki mula nik suki kanu kanu jaka bikin syong nang ta de shubu idan iyeng jong pi wis kamera email ani imen jong pi pha kam pi pinum la ala ban ya na khamat jong ki henrei phin le kumno chua ba phin ya na khamat jong ki phin ong khublei mo ngan ya nang ni na khamat wa ngoi ei nang ta pidi ban ya ndei phin shu khawe kikti ki sop jat phin da sandong bahai ki jan phin dem nang ta phin sayat kata ken heb bait pi fidei kata kamelu ka babang lada pidon ya kita kamut pidon akor bat pi pen iru ya ka akor jong imei ipa jong pi pira ru ya ka buram jong imei ipa jong pi kham tam e ya ublei uba pi baro sikata fi shile jingeseng mentapat pimyo syu ban le jingeseng pi supet ya kani ko online service ka ba ai ka balang ka jong pi ka ba ublei la ai ka jing start de nang ta pade ka jia yu pade hangta ki marjan ki marpa pade ki biyo i ya pi kini thu khana haki marjan marpa sa ki wei pat kini thu haki bahing jong ki pat kata kalong ba pi ber ya kamelu ka babang haki wei pat kata ka dei kamelu ka ba ublei e usngau tanat na ka benta ka buram ka jong u nang ta pade jia ayu pade ladang imdei pade kamelu ka babang shubu menta hakapon menta imei jong pi ihap ai ka mobile api bro si sngi inbu apin marbalei na marba pimyo shu ban le school kishu online lani tho ha whatsapp ki mes jong pi hap ban but nang ta pade pi lada pi dei kamelu ka babang pin shim ya ka mobile pin pliet ya ka pin board iki homework ya ki bala aya pi henrei mentapan lada ma pi pade pim board pile kum kitu kisri hapa pile kum no pisim pilulia shawai bam dei pipe ye ki film ne ginu kan mau imei ipa jong pi imyo i henrei ukpa ba habneng uyo i ya pi ho oi pi dei khana beren mene nyo sngoy tri jing bai ba ong wan khana tu yaro sngam ujisu i ye pi ning kong e u i bai ya ki khana nang ta pade susu ka bible ka ong komno sya ya ki khana banwan hanga kamut baning kong hi ka beneng kadei ya ki khana om de yang ki rangba namar ki khana kimpat danang ba ban lepom mdei ko mangi ke behe na kata kadau ublei wang sya ki khana banwan hanga wat khang ya ki na ba jong ki long ka hima ki beneng kamut ki khun khana baro pindan benta ha beneng na kata kadau masaong ya pi bangi dei bandon kamelu ka babang kanang ba kini ki melu ki babang kin penroy ya kahima ki beneng nang ta pade pinyo i ya kani ko kamelu pade ka pher karong ka khamdum kini ki kham shai kan dia pade ki le tang ki bala kham temen ki bam ku abam lu impelan sebut bam so jau e ki bam ki ku melu pelan ki hab bam de ini pisa batai de pej ba kamut pi pila de ki start pim de shu ki bebet namar beli bila anang ban batai ye mei ye i mama ye pa ye jong pi ba wat jubam de tikam lu
kamlong ya kwa bam em kemut pi ban bam da ketika melu ba pen i ikong kumta kemut pin long ki khna ki bastat na ai pi stat na ka yeng ka jong ublei ho ha school pi pher ka jing batai hendre ha ka yeng ka jong ublei pade hilet che ka school pen pau da ka ba ban lei bangin yo i ya ka hima ki beneng ngin le i ha ta ka hima ki beneng ngin yerwai ho sana kata ka dei ka jing ruai ka bangin ruai ha ka hima ki beneng lada ngidon ya ka ni kamlu ka babang ndei ken pe yo fi ong sha beneng ngindon ka ni kamlu ngindon kini kimlu company em sha beneng ngim yo issue ye ki sngap ka ktien ublei ka ong kumne na ka proverb kal nong ba ar pu ar kat khat ka basaw kanong jong ka jing sngoret bat ka jing shap ting ya utrai long ka spa bat ka buram bat ka jing em ngam ning kong shwa mene ha bang ong kiwan kai ki marjan pidem kamut pipin i ya ka jing sngoret kamut pila le shwa ya ka takawai ka hukum ka ba ublei ong ya pi nang ta pade pi shap tieng ya nu ya email na marbilahi kai pi di ban le ya kata kamut pi shap ndai na pi shap tieng ya email kam tam ya ublei ubari ubasumar ya pi nang ta pade kaspa bat kaburam ndai pe ya pi ong shane shabeneng ma sen poi ma pi shabeneng uji sun ong rong khna baret banga e ong om ta hoi ong ya kita kikentin henrei pe ya pi ong ba o ma sen wan uji sun ai da ki pisah ki angel ban sam pisah ya pi mar sporting ka ban bam ships em shabeneng dan ships dan muri dan shaw dan mumu tang kembangin syuruai nakataka daw haba ong hab yeng mania bangini ruai kemut kamni kamet ke jong pir di ban penki plus nang tar pin persang ban syat ndai pin syeng bet kemtu namar shabneng ni hab ban syat nakataka daw ngin hab practice nakan diga perthei shabneng dan por syu bangini practice nang ta syu kaktin ublei ka ong bangila ban shem naka proverb kelenong bakat kendai kat khot ka ba arpo tu ngap ya ka jing peni batu pediang ya ka jing hikai ba men dup long uba start ha ka bakut jong me ngap ya ka jing peni kemut iu kata peni menta ka sarkar klapen bena bun sin kelawan daki kali ban ong pet sini ki kena ki beret ni ki balat temen kimbet ban mi sasurok lani kimbet ban lekai hasurok bat kidi ban that bhai ki tinga thai pi osngo bhai ka kata pi pade phimi sasurok pi lekai phlau shopin rung hayeng pila ban that ti da sabon shopin disha pin bamja kemung idi ban that ti da sabon kani kemut ublei ru ubu hakak tien ke jong u ban peni kumnu ban peni ya pi bangin lat nau new khnyang ubaki khon covid-19 lani kani ka khlam ka baki ong nang ta pade tu pediang ya ka jing hikai ba mendup long ubastat mdei tangkat taru lada nginget ya kata ngilat ya kani ka jingpang plus nang ta bangin dup long syusyu ki bastat kemut bangin long artat kemlu ka babang idi ban le kumnu idi ban ko ngu ya imei ipa habai ong shong hayeng onda haba mapi pi shong hayeng imei la le stress office la ni la le bela kindon kinong erap kam hing jong pi habaki ong maki shong bet hayeng mapi waju ak pa waju ak mei waju ai nia yaki haba maki kidei ban pet yapi lan ni sngo ba waju ong yakini kintien ini ide nong trei jongi ikena kibe iet kibanyo ya kebeneng bat ki kena kibadan akor bat ki basyap ting ya ublei kim ju ong nong trei nrei ki ong kumnu ini ide inong yarap kam jongi haba ikot di sha mai let wood kata kapen i ba pi dei kamelu ka babang namar dam dei badan mai kamut mapi pimio ban ba me ki jing bam pimio ban phong ya ki jan lani email inu mio ban let bela khlem dan kinong yarap kam me pi hayeng na kata ka daw pi dei ban long ban ko ngo katlang bakan roi kata ka spa ndei ba ong ba masen ko ngun yo pisas piken show ya ka spa ka bah beneng kemut uji su yo i ye pi haba pi le tip sngi kemut kita ki jing le ba bha jong pi kalong ka ba pi senret sen ya la jong shop mi ne yeng
Pikwa ban senrek sen ban smai ubi ne ban tak jing tak khamat. Kamut ha kata kadur. Kamut pi pelang ya kata jing ubi jong pi sya beneng. U Jisu pade u pediang da kata ka peliang renong ka behe bah. Ya kita ki jing le tip sengi ki jong pi. Nang ta pade ha ka bakut jong me menyo ya kaspa. Kamut ya ka jing start hi dan bala bantu ya ka pisah la do fibu ang nong nuo hindon ke betu henry we ba pi start ka kli kamut dan manu bala bantu ya ka jing start na kata ka daw ublay wong don kam bah ka jing start nang ta pihak ban puli kot bah dah ba pila puli kot bah menta nya lay kin sedan ki unit test ki don ki kena ek belas dang nang ta kin don ki exam shubu baru shikat tu haba email ila aya ke mobile ila bu aying la tre sistem na menta jong pi idon ki bamdan pisar ban thit mobile nrei kim ban si na ka menta ki khun ki hab ban tre sistem ban thit de ka mobile ban yo bot ye ki homework nrei la dama pi pade phim bot kamut phim dei kamlu ka babang ka ba pi ber ha ka ni ka perthai ha ka tu ka jingta kamut pi bam da ka jingta ka bambang malu kamut on dala tho exam kanut rum dan pin kre na ei kumta kamut pi dei ka tu ka jingta ka ba klember mlu kamut da aya pi ka bambang mlu ngatrai pin numbam chubu menta ne le ngada ai do so jo ban bam kamut pin numla ban bam ka daw ka long namar bakham yo ban ta mlu na kata ka daw pi hap ban bun kan sadon baik ke exam mo juang ngi menta ngila lai luat ngila yo free mo enjoy ngin chule kai ngin chupet tv ngin chupet jingroi am kadadon uput ye pi oi pin lek kemen tang ba pi hap ban krek kot wei bong tang ba kamut ladan i jing thut tang ba kamut pi hap ban krek kon pi hap ban puli ki kon ya ki ba pi la buat nang tanam mobile pintang shula i pending kum tu pila ngya ban pet namar bakala bun kum ta bayu ublei ban kala ka bumut ba ublei unyarap ye pi ba pin long kamlu ka babang hoi ko ong kum nu ka ktin ublei ko ong kum nu ha ka jing ruai ki shaman siem ba nong ruai usna wang nu Jisu Kris u e yanga unlong lok yanga unda lada nga yai e ya u ha buneng ngan yo song du kum ta ublei utip yangi oi ki khna langi telon langi suai ma un ai kebor oi lada ngim dan pisa ban ayu Jisu ngin le kum nu ngim ai ayu Jisu ngi dei da ka balik kum nu ngim dei ban mari se ban ngim la ban le kum ta nrei ka bening kong kalong mar sen khie man step ngi dei ban duai ya ublei lada ngim nang ban duai ngong Jisu ngi ai ngui ya mi ha kan ka step kata kalong ka bangi ai good morning yo Jisu masing khim step ngi ong ami mei pa good morning mei good morning pa yo Jisu pade bun sin ngim ju good morning nrei masing khie duai bet Jisu yarap yang ngiling ban ka step ngi yo ma de ka jing don kat jong me tangkat taru Jisu las ngau bahaya pi namar belei pila duai pila wish good morning yo Jisu teke pade ka ba Jisu e pi khana Jisu pade uliak kumnu ukwa ya pi bantum borobor henrei ma pi pade pim jukwa hakani ka por bangi online service Jisu wajuang ba umyo i wajuang ba katai ka de ka tv ka bangi ngipet ne ini mobile we supet youtube kumni henrei upet ya pi kumno pi pen kumne pi pendan kam pi pendan kam ni ya kata ka melu ka babang pi pet bahan ni ya kata ka jing keren hari ka por pa yo pi ong ba katay katibig ba syupin ikay henrei Jisu unsa panjing ken na pi ki kanaru la syai anda ba pila klat na kani ka perthai kamut dalayap kita ki kentir ngan bu pi pindup semua tu anda pila yap pila lech beneng kan sawan hadin ka jing bishar tikum ta unda ong Jisu unwat shwa ya ka kerteng jong pi hang ta register la da ka kerteng ka jong pi kamdan hakane ka register te kamut inyo da ka wei pat ka bas ngau si tam unwat bha ti shbit pi pade kum ku tu ka belang ka babam mep yo plang ko babam singkom tu tu pi pade pin batai Jisu pet bha kin ong mo shibu hau tau angel bawang Jisu pet bha ka kerteng jong ka don ha ka tu belingam don ngasi ruai bha ka reli jong jeseng kana ti shbut da la wat bha man la ka step ngile jeseng
Plus nang ta ngilet ru ya ka Bible class. Uji suang asdi. Cibun ong ta mo. Hadir nang ta jayu. Pila balan pala pila long map kum itui belang babam plang dom tu. Uliak kum nu usim da urimut. Ud kedan ke screen ke beli ke behe bah. Nang ta un sapedi long kum ke projector nang tu. Nang ta usim da urimut. Press kum tu. Hang ta pensio ilut. Ya ke ka banga ngale ma phi le. Wajuang bakani ka online service ngin mendapet. Wajuang kumta. Dan ke jing bishar ka ba upi pihap ai ka bainong yau jisu. Ndai tang bau jisu ai bainong ya pi. Uji pihap siu ma piru ka bainong yau jisu. Dah ka balik amnu un pen iya kita. Lada ngila bakala kemun nginem poi sya beneng. Ha kata ka beneng ngin ong ke jing kemen ke bamla ong syu. Ngap ngan batai ya pi. Ka wei ka jing tu kana na ka Bible hi pikan mau ngatharai ya ka tu ka ba Jisu udan halor ka lieng bat kisenran ha ka por baki maki kiyat ha ka ta ka duriau ile kumno kasngi kadang shed kal kadang pengat ka be her por janmit Jisu pada bola that pala banwan ya lap baki brio ki bo de ki hajar yo uang yasim na te ka liengin ya sa siliang ka duriau dah dia nang ta kila yat kila king ya kata kaleng. Onda ba kila king ya kaleng. Ini kisenran jong Jisu. Ulawan sa ubnay bastem ka ba itanat ka ba syay kadar kata kasin beneng. Longkum tuan dala janmiet. Nginyo ya kani kasin beneng ka itanat bah ka syay kalong blue. Ubnay rubahe. Hatu kapor. Mapigi kena hatu piong ni em nga ay ngo ya metray. Bamaay ya ubenay bat ki keluar bepensyay yang i kabasngo pengat. Dia sengam. Kini kisenran jong Jisu hakata kapur ki kelet wat ban pet ya kata kasuin beneng ru ka balong kumno. Dikum ta ki king bet ya ka lieng da ka jinget ban poi syatai syar siliang duriau. Hadi nang ta on dala poi marsiteng jong kata ka duriau kawan kensan kal air. Maasnuan kal air uwan kensan pinsio iswa ban slap kawan kal air kumtu masman kal air kensan no wan ulo ubedum kayongan saship hang kumta unsawan uslap bejor bah hang ta duriau loong kumnu kawan kata ka air yong ka babe jentet bah bat kini kisenran jong Jisu kila bread lo ditekitiar na kata kalieng ban pensting ya kata kalieng namar lada ki bread ya takit ya kitiar na kata kalieng kala ban klem kumtu kila ban yam hadi nang ta kini kisenran jong Jisu kitip ya Jisu bau dan lang bat ki kimnuat balik kersiu iman. Kidang sengola ban lehi tang para maki tang para senran. Onda hadin nang takal ai bat telam. Ini ki senran jong Jisu kimla syasyu. Ya kan ke jingjur kan mau klek ya Jisu are. Usar jong udan sakrum kimare wud. Ya hat tedu jong kata kalieng. Onda habola tia hat tedu jong kata kalieng kilik kersiu ki ong kenrat mentip bangingin sayam. Uji subyeng jod. Ula abanong balay ke jinget ke jong pi ke beren. Laong em hakaktin ke jong ublay ba uji suyo i yang abat ya pi. Namar bagi jinget jong i ilong kat i sembay tersu. Haba piyo i pi itu tersu ubahe. Henry sembay ide beret bah mudur. I jinget jong i tang i sembay tersu ngimdan. Sengam. Ini kisenran jong Jisu kilong kumta. Bunsin ki telot bor kumanga kumapi ki kena tenang ta pada kilek kum ki kersi Jisu yang jaj Jisu usneng ya kata kalier hadi nong ta urai ke keti wong long jai kum ta kalier pada kalong jai kabe no jai kum tu ka jalut kata kalier baro hang ni ka peni bangi ki kena ngin mat ke jing ho ngin mat ya kata ka melu ka bambang bat ka bablat hak mene ke puan ngongai pi ba kini ki senran kila bread lo dikitiar baro kemut ha takapor ningkong ki yo ka melu ka babang kemut ka pengat kesing beneng kinya jaya ka lieng kiking onda haba kalawan kertep kata ka eryong kawan kensan kem tu kimla ki bread lo kemut ha kata kapor ka de ka melu ka bambang gan ki bread lo kemut kambang kata namar belai kalawan kata ka eryong kawan pentut yaki kawan penjenjar yaki kawan kan ka eryong ka ba ima kai kan dia kemut ke badai usat tan uwan banten ju yang bat ya pi kum ki kena
ma phi pi kena phi la ban ong ngim dan jing tinju ki kena kristan baro hakari ki mat ya ka jing wajong ki dan ki kena ki bam dan ki me ki pa ki habali ban bela shing je ki wei pat ban yo ya ka pisala ni ban yo le shong school ndai ka besuk ma phi ba phi yo ban krek kot phi yo ban shong hieng phim dei ban lit bela kom ta phi di ban pendan kam ya kata ka ba phi yo kamut phi yo ya kam lu ka ba bang ha ba phi dan be imei ipa tin nang ta pa de wajong bangi ngim dan thama wajong ungi ngi triem henrei ublei unya da ya phi haba phi duai haba phi wat bat phi puli ga tin jong bai wajong ba phi dang red dan shu menta ban ong ki bebiet dan shu lai tang itu ipara jong phi ibadang le hogis itu ti dang red shisha henrei onda habaladap saus nem kila tip tik mentam ngin pha puli lendet hai mei la don saus nem phin pha puli hai mei ka ktien jong blei ka ong kum nuam nang tap de ngi kwa ban tip ya ka ktien jong blei belei subu phin ong mei pen plit samai ka bible pen puli mei ju phin ong belei phi kwa ban puli ka bible phi phin ong kum nu ngakwa ban long kam lu ka babang bat ngakwa ru ban yo ya ka hima ki beneng tenang ta susu la da mei ila pen puli phi kan mau bahaya kita hadi nang tan dala syong class 6 pila nang bha ban wat ya ka tin ge jong blei nang ta phin pet bha ka ya ha bha mat pi ki khana ka di ka proverb kum nu ba phin buram ye mei pa ha ka Efesas ka dan ka lenong ka ba nri ko khot maning kong ko nu pi ki khun tu kong u ya la ki mi ki pa ha utrai ngam jisu ong ta kata ka di kam lu ka ba bang pia ban buram ye nu ya imei ipa lada pim nang ban buram ye imei pa kamut pidei ke jingta kabakhan ber mlo kamut ka numbang te hakum gani ka sngi ne lege bre sngi sandi kamut imei ipa jong pi indan ringkat bat pi kamut hang ta pin sngo tanat shubu menta kan wan kan san dala miet kan lip light kan dum kamut pidan marwi hayeng ngatarai pin sngo kum nu hatok por pin sngo kenja pin sngo phieng kamen sngo tieng kamun pinum sngo shilur ha kata kapor kan mau indan iwei isur ibarit bhala da pi bendan gajing sngo kaba ublei udan ringkat bat pi lada pi dei ki khana ki baduai man ka sngi da pi empat nang makana ban puli bible sngap haba pelong ki jing duai hayeng pin sngap ban puli ka tin blei sngap bah pele jing mun namar ba pi empat nang ha koi ka sngi lada pi terang pin sanang dia ha kata kapor la ni pele jemut bahaya kata ublei unyalam yangi bat bepin sngo thu bat bepin nang ru kumne ban buram ya imei ipa jong pi hang ta ken ki marjan ki marpa kin yo ki briu kin yo ya pi haba pi ya jrom jeneng ki on khon chung ni ite ni batip sngi badan akor ka ktien ka thalit imju ong haba ke le kai kum tu imju ong mami ne ma pha kata ka dei kamlu ka ba pi ber pi penbang ya ki marjan imarpa kham tam ya ublei uba pi pin sayo menta ngim la ban yo henrei ngin sayo ya ujisu anda ha bangila let no na kani ka perthei but ha ka arpu praterek kat banga ngadang penkre ban wan sya kani ka balang ka jong pi ngadang thia men mien ngam tip bangala pelek jing mut than ne kum nu ala thia men miet kum tu shibiji shiteng ngadang sedang ban yo thia ngapho sniu mdi shu ban ong pho sniu mo ngam ngadi ban ong pho ba ngapho ba kum nu kumun dan kata kawi kalor lum ka bajrong ba uni uphalang ulong green bahan nang ta pa de jia iwang ta ujisu bat umathia sanakya ya nang tan lor lum ngang dan sati sathem ngapik kum tungong jenda la dan hajan ngan ong try jisu nga aingu yeme ayaro yeme ngan dem hak slak zat jong un mar bulak le bah palat yanga ngapik kita ki brio hang ta biki mare ki yat be kile kumbam itu yo jisu bat umathias kata ka sabti ka bau jisu phong kalong kadai ka rong makhan usu aga 3/4 kamba phong manga kumne hang ne kane ka sabti ka jensur kadai ka rong makhan nang ta pa de ka sabti ba jensur ba usnyu pa de ulong sao kum tu kum pareng idi original ka mdeng khasi ngi shu ak pareng mdeng shu ai rong tu em idi ba sao thik kum kisnyu jong pareng nang ta pa de ke jingjrong jong kisnyu de tang hang ni
ilong kedor malum malakum tu mdai kin kembangi ingi ha kalendar kebangi ingi yo i kalendar jong ka perthai kilong nu jisu idan ini iru si bata rus kum tu long ba make up kam dai kum tu kani kesni do jong jisu ka pli ba ui melung ui sen ai ba kata kadur ka banga ngayo i nget bet bau blei u pen i hanga yau jisu nang tap de uja bi wud dan por pet kita ki beri ki bam pet ya uru nga marwai nga pet sa kum tu ki wei ti ki ya na pedeng jong jisu re kim pet yau jisu dia nang ta kalong jingai ba kata ka bangangan poi sata salor lumru uya lang bot Matias pede uphong da kata ka rong shenrai ke basit biar shenrai sepet bah dalakut kini ke online service sepet shenrai ulang kum tu Matias ru uya bi wud kisu baik sapti ke bayar baik uya bi ni ngas ngoba kata ka sapti ka bakiyat makir da pai swak ke ya tu ke ya wud ha ka jingmut ke jonga ha kata ka por banga po bah ngamut ba ujisu dan porshu namar bakani ka perthai kala janwai ujisu dan porshu ha kani ka por ngamut ban ong ye phiki khana ndei banga penting Shibun ki jing jenjar ngin mat ha kani ka Bible long Shibun ki jing jenjar ngin mat ngin empat mat mentai ini empat long ye ini virus COVID-19 ubuan hani ka por kani ka khlam kan empat long ngin nang mat Shibun ki jing Henry lada mapi ki kena pi ai duai un pelat siliang ya kita ki jing kiba ngin mat ngimtip ngin sama sake jing kerdo bam ru ngimtip insawan uslap baju ru ngimtip Henry ka ketin ublei kala keren lupa syarai duai kemut ngid man kasngi bangi diban kan mau syarai kemut ngidiban man kasngi ngidiban bu jingmut ha ka jinglong kena ka jongi bangi diban duai ben man kasngi ke duai step kadan la ka jong kedua me la ka jong ojo ong bangila duai di sha bamja katu ka de jing duai kadan la ka jong mestep ngi ai ngu yo blei min ngi ai ngu yo blei ba un riung sumar tamit un pala yang ina ki jing shun ban na ki ki basni jong ni ka perthai kum ta kam dei ka banga nga penting renga khot ye pi hakani ka step ba ngin long kamelu ka babang ha ka ba ki marjan ki marpa kinyo ngi kinyo thu khana yangi kata kamut kidi kamelu ka babang Kisuk kana ka baba sudah yangi Henry lada ngidan kamelu ka bambang pan ibriu kin isi ingi kimnam dan bakren sngam hak beneng bantip ya pigi kena red ngala ong mene bau jisu ukwa ya pi bantom ukwa ya pi banra pe hang niu jisu ukwa ya pi banra ini we ita niu jisu nakti ikwa banra ikum ta kini ki kimi pakyonya lam ye ki kena namar bau jisu bahaya ki kena singap ka bapla lada mangi ki kena hilabut itu ki rule ki ngila don akor ngila kongu ye ime ipa ngila buram ye ki homework ki baai imes nang ngida duai ye ublei ngirwai bet ki jingruai ki ba ngimi ol jeseng shu mentang ngirwai ye ki jingruai Ibahikai haki Bible class haki jeseng kena ki jongi pipen melin nila dia mut bet baka hima ki bedengkan sawan hakani ka perthai dei namar bam manga ban mapi ngimruai bat ngim duai ya ki hima ublei bakan wan hakani ka perthai na kata kadaw ngimmat ya ka jingi ki jong blei henrei gidi ban pensyong nong remil jong gidi ban ken mawil jong ngin syarai ngin duai hangta ka hima ki bedeng kan sawan hapo ka donut ka mensiam jongi sngap bet hang ni ngan pen i phi bantip ya pi lasai ngalaong ki kena ujisu usha ya ki kena banwan saki hima ki beneng sngam bantip ya pi yo pi long ki ne ki sentiu ki bahaka ni kapor ki badan ki rong lala ka jong ba pi pindan bentah haka hima ki beneng haka plau jong ujisu kindan kini ki sentiu kaba ujisu kemut ukwa ban keta ya pi ki kena namar ki kena ki de ki balik tip sngi ki bam junang ban thok ki bam junang ban lepom ukwa ban keta ya pi man la ka step man la ka miet man ka por phini ki nong thung sentiu borobor onda haba ki la phu kini ki sentiu ki kwa ban yo ki kwa ban lepet ki kwa ban keta piru ki kena
Ujisu ukwa ban kata iet ya pi kum ne man lakasni. Ukwa ru ban serpa ya pi namar bau itenat namar pi pernai. On dah haba pila lek sebeneng pim dei syu ban kerteng kum kerteng ha perthei iban ri ibamri ne uba kit bak iban kit bak em. Dah ko ipat on pen kelayangi nakata ki dei ki kerteng ke bagan long kalong ba ki kun jong kajing siu spa. Kamut la siu spa ingi dekat dor bat kesenam. Uji suha kata kapor lada filong kumta. Un kata iye ye piman la ka step. Nama vidon ha ka pelau jong uji su. Ukwa ban do iye ye pi. Ukwa ban thom ye pi. Nakata kadau babun sinim juduai. Kamut pim kwa ye uji su ban thom. Babun sin pim ju pulia ka Bible. Kamut pim kwa ye uji su ba un do ye pi. Ba un serpa ye pi. Ba un khot ye pi seladi. Bun thum ye pi haka syadam ke jong pi. Sengam. Haka ni kapor ngan pen i ye pi saka ni ka weipan. Pen. Ini ide iso apel. Mendai bangin ya ba mangi ta ini waiting nam dam. Pe ini ngan tap hang ni. Pen isa abait kum tua ini iso apel. How do we learn? Piu ini emne ha kapor bang empat ke uni uso apel udan besari sini seterai unum kiu kum ni. Dia ladang anang the syu unang kiu si kiu ladang the hadu hang ni un sami sedu sene. Tika mut ayu ngamut ban ong ya pi ki khenam. Uni uso apel uba dan ni hajrong menta kamut lada gongu i me ipa lada pibura me i me ipa lada pila pulie ya ka Bible lada pila duai ya ka Bible kamut pinang kiu haki jing pulie ki jong pi namar bi pidei ki kena ki baduai ublei uyarab bat pismat ban krekon kamut pinang kiu nak wai ka kerdan syak wai ka kerdan nak wai ka kelas syak wai ka kelas ladang nang the syuk nang kiu syuk kamut ka jinglong mensiem ka jong pi ka klan lada ki wan makana kini ki kenyang jingpang ki bangi ma dah kini ki por ngin om syem ya kita ki jing jenjar namar balai uni ujisu uyarab yangi ker uda yangi uai boring ida ka ba ngili atep sngi kumta inang ra ini kani ka jinglong mensim ka jongi nang san ini iso opel ladang athe inang kiu kamut lada pi duai man la ka sngi mdei ban duai tang sisien ladang duai man kasngi ya ublei kamut ini iso apel inang kiu jinglong mesim jong pi kan nang slay hang ta on da piladap hadu hang ni kamut on da filalet ki college level ki jong pi pinum sha shu e ki jing pensoi pinum yo asun marbelei ba fi klan ki jinglong mesim da ki ong yai le dibiri pi ong ngam ju smart ngam ju bang nang ta pe de ki ong ki parok yai le kai ngam kwa ban le kai namar ngabun gi hmuang mantani wisu ai online mahaban kre ka kot kadau kalong ba pisan hendiat kumtu ko mga the menei ni so apel pisan kendiat hadu ba pinda slei musi apel laki se jrong kamut pislei ka jinglong mensiam namar balei ba pitip yau jisu ba dia ublei ba pideiru ka belu ka babang nata kadau pinang kiu ka jinglong mensim hakani ka por an penkut na ini ka jingkren ka jonga bat shua bangan syong tengin pendam lang ha jing duai jisu ba iet ni wan hani kapor ban pendap ya ka kam ken ko try ka ba mi la penshet yang jisu ba ko do ni long tang ki khna bun sien ni kwa ban long ka melu ka ba bang ka ba pen sngu bahaya me bat ka ba pen roi ru ya ka hima ka jong me jisu ba ko do ya rab ingi kum ki khna bangila ban long shisha ka ta ka melu ka ba bang ka ba me thrang yangi ba mimim kwa yangi banlong kata kamelu ka bambang nrei kamelu ka perthei ka ba ibang ka ba ki briu baro ki kwa ban ma jisu bokodo ya rab yangi ladangi long ki khna ki ba sha shitom ladangi long ki khna ki ba jenjar ya rab isin e yangi da ka bor ka jong me bangila ban duai ban pla yangi bangin puli ka tin ke jong me bangila ban long ki khna ki ba tips ni ki ba yo ya ka buram saladehi ken ko try ya ka ba mehi me ai jisu bokodo
Ding bani ka step ngi os ngo ya ka jing chakri ki jongi kin ko troai Jesu podo ya me ya rap yang ngi kin ko pa Jesu podo ngilong tang ki khna kin ko pa Jesu podo spa bat buram yim dan kin ko troai Jesu podo rei tang ka jingu bat ki jingero kum ki khna ngi ai shame ba me men isne yangi men pala yangi bangin long ki khna ki bat tip sngi ki ba shash ko ri ime ipa ki bale ru kin ko traban pins ngo ba ya kaman ga jong me Jesu podo ya rap yangi bangila aban ong kin ko troai Jesu podo ba mem ai ka dur ba bhabri yangi iwei kin ko troai me mila thaw ha ka dur ka jong me yarap yangi kin ko troai bangila aban long ki ba pen sngo ba ya me men map ru kin ko troai yangi ladang ila kumbakla kin ko troai ngi pen so si ya kaman ki jong me hapring ki jing long khana ki jongi ngi nge scam kin Jesu ba me men sngo men snap ya ki jing duai ki jongi ha ka teng Jesu ni duai ngi kirpa di kini baro amen. Ngai blei kong ni phi namanta kani ka kubor ku plabet kani ka por limba kani ka online service ngai ba kani kubor kan ka kren tangi ki hak ki barit hendai ka kren ni lang ru ki lastan pangin long kamlo jong ka prthai ngai blei ru inang shimenta boro na ledu ba pulis tang maduai ki bayalam ki jingwai baru iba ai ka special number tu blei nang kur khu ye phi lang baro kur khu ngi hilang baro mengin la ban nang sakri u minang la pendam hakaman ka jong u mengin long sisa mulu jong ka perthai minyo ban penuai kini gaji sakri ka jongi ta bengi arwai lang ka jingwai basan spa dai pnyo na botmai basan spa propua na ka berim ki khna kristan nilong ki khna ki barit kaspa bat buram ru ngimdan banlong ki nong tre ki jong me hu nong pen em ba i yuman kumtu ter boro tu ki dekhon at hadin kaning sayo pun penuai kaning kecil kecong Gilong ki kena ki barit kaspa bat buram ru ngimdan ban long ki nong trei ki jong me ko nong pen em ba it ni man ki ken na kristan baro par ki dan ka tho ma man kasngi banjob ki po barit bakrau ko Jesu to yarab yangi kado dut bun sin kadavlin dasarong bada jing ngâu meng kiktin pen ngâu si gishat kran ki ummat bitar ki miteng to ai ngin kran kiktin babang ban pen mong ki lok ki jo ya baro ki jing sniu ngin job u kap ten jong i un ai bo ni dei ban ba ka ding bona ki ken na baro hakari ban it ban syakri man kasih yu Jesu Kristus utrai jongi tu nya wai to ai bu kajing ik ba
beli pa kajing ai pada biang dap hai kerhai kaju beli khun belong try jungi Jesus Christ lambat ke Jesus lok men sim khut kini lai hui beli kindarangkan bat ni hilang baro bat basyakri benom brom me teng kajome mentah du ki arta bom jukut tu amen